Unong yalam kaseng VPP upa aden embasai moi thak arplai tarik ujemang araja arplai ulas dang kejing syak thangan halor kejing dawa kaseng banpen kelai conservation policy jong kejela ya kini kejing shong syak thangan kejong u lapulong hakmar ka office jong main secretariat hakaba kinong keshan kijong u kilawan banpen chengan bariadan lang hakani kejaka upa aden abaikren bigidong thok khobor lapen shai balai bakaseng VPP kadawa ya kini kejing kala Kumbakalong hi lingkawan mansong hagani ka jaka namar kani ka kamdai kata ka jingsha khan pai ba kadai ka jingsha khan jong wei ubriu dengan try kanum don lenti ka sarkar ba kanong ba nginam la ban penong kami kani ka jaka tikai ka benong ya fisherman bat kumju ya ka sing di ba pinsim ya kani ka sinjam kumbangilaong baga jingele ka jingi nagamta ka reservation policy kan beteng kan yang inang penklaim tak adu bagi sarkar kan dah siap ya ka jingdawa ka ji badai ban pendek mai ya ka reservation policy nimlong kibriu ki ba ardatin lani ki badu chairman lani ki ba long pessimistic ma yang ken ring long optimistic idon be ka jingkerman namar benitip bagi jingdawa ka ji kalong ka ba syong ai ka ba syong nia ban ka ba syong hok ke bat kita kibadan ka bor kismu tu syai baga jingdawa ji kalong ka basyong nia te naga ta ka dau ni ya ki jingkela ma naga jing kren juga sarkar haga sien ke baningkong kimtre wa tamani kren ya kani ka mat yang lada kita ki BPP MLA BPP kim hon ki male chi ka yeng ka shari ndai mata ya kani ka mat lai kren bat ki babun ki bating bani keren ni kani kamat mata paro ki lai keren lon mdan syu menum no peme keren ni kani kamat oh kapeni ba ka ai ka bangi ni keren kala nang ajing syai ki pai ba kalong ka jingdawa ka ba syong hok kita sarkar mlei tang ba ka lai keren ni kani kila khod ka all party meeting bat ngila dawa ba kat bang pat penbe ya reception policy dai ban pen sange shwa ka kam thungkam ya kataru ka sarkar ka pene kong em ni ladang ila long ready ya ka roster ada ki department ki long ready ngin thep back ngin thung back kata ka ke jingkran jing chief minister tendai gini ki kiliap CPE ba chief minister long ba ka sarkar ka lapha pen sange shwa badru ni ba ka sarkar ka klumar ha ka jimut jubkhat namar ki ba ka nongre mi ji ka scam ka jingkut jimut ji ka scam jingka shan ju pai ba ka don Tiwat lada play ba kila ai kubor baboro kiseng sain perthai kila hun jurut ya ke jipatai joga sarkar ke beri bagarosta henrei ke pas Allah pat kalong nalor ba kila hun jurut kidang bu se kata ka expert committee kan le ayu pa kata ka expert committee ha baboro lai hun jurut kini ka pedi ka jinglong kulmar jingmut jong kinong sensyar gini jong kita ki badon naga bor kat ba ki kinang kulmar jingmut upai ba onang ya kalinti ka ba ka voice of the people party ka ya unang yo jingshai unang yo sutu komplain ka voice of the people party ka yeng na do ka si ka baningkong badon kam ban review ya ka reservation policy namar ka daw tunrai ka bapuni ya ka jinge ka dealing ba ka policy bat ban pinsange shwai ya ka jing pentri kam ka roster namar la de pentri kam ka roster claim da pentmai ka policy samla jungi ke sha ta jur hadu kata di nomor kata au idon ke jingkamen basem ba ka sarkar lingba kan ke jeki ke jungi kan hapan snap ba kan hapan review yang reception policy kamdan ganu jinge ka dau hi kalong ba ki perkhat be tang ya ka shuki ki perkhat ya ka bor kishim ya ka bor klem ka jingke kli dau ba ka dei ba kini ki badan ka bor kishim ya ka bor klem ka jingke kli kamdan ka jingke kli kan mlong ka badai yung nunu ukli jong ka jela ba undon ye kur kom perkhat ka bano shiliang tekani ka phalang hi ba ki badon ha ka bor ba ukli do jong ka sarkar ne si undon ye kur kom perkhat no shiliang lada kamdei na kata ka jing perkhat kumno unum la ban i ba ka jingdawa ji kalong ka basyong ne Hakambia jogani hi kasengipat uba aden ringkat kinong keshan kilakin ria no nakani kejaka
Syakmat ke office jong ke additional secretariat ban pen kre nak benta ke jing syong sya thangan baro shimin. Mak, ada mana job kayak mau ini pun. Tak. Siapa tu? Apa yang jangan ada info fee dah orang. Dan baskan. Gabi yang tu. Bentuk kok. Melalui kami kaya mereka bapak mah nak kau nak kaya baik bah. Kalau boleh untuk ini ngiring kita retak bapak mah. Dah. Ni. Boleh ai buar bagi bagi ni.